Ka District School Education Officer DSEO jong District Bhoi igong piling do nong lait. Ha ka santri gujliu hajar pulai lepen menabat pencai pat ba kam tam skibor peniat skul bapher jong district. Ba kim dan kam satya ban siew ne pisa officer batre po katanat jong puli puti na gebenta banyo ikinu jing penmang skhim naka sorkar jela ne ka sorkar pedeng. Ya kini kejeng pensyai ke DSEO kalah ban benmi pat ba hadin kejeng yo jeng tiap badan ki skul ke belasya pengop ki brio jong ketanat puli puthi ki belalet ban shim kabu de ke bapen biet ki bor peniat skul bagian hak ban siu de ke pisa kanang mungkin yo ya kejeng mang ya ki skhim bapher. Haba pensyai halor kini kejeng syak penbiet ki bor peniat skul kari Bhoi. DSEO ilong bekeliyo kejeng tip jeng ujor halor kejeng syak pan pisa jeng ki bor peniat skul ha ki officer ki ba amla ban tip lagi dia nak kata DSEO ne SDSEO. Bat ki judan hiru kita ki officer ke jupen ngop ya ki skul bakin yo kita ki skhim. Ila pensyai ba kam dan setia kanu ke jengdon kam man pisa ki officer jong kata puli puthi hajla Meghalaya na ke benta ki skul ki badai hok ban yo kinu ki jeng mentoy na ke sorkar. Ila benrap ru balada kinu skul kimat kum kini ki jing syak penbiet hagi beriau ne ki officer jong katanat ki ban pentip ne ujor syak office jong ka DSEO kenang ban yo opat ban shim dagi lat ki beting e kam dan gano ka jing siew pisa na kamentaban apply opening permission ane ki regularization ane kinu di skhim ane ki jing yo jeng mentoy na ka sorkar lembah office ni kemudian kaman ai si pisa ro andai kadai ke duty jong ki officer bakin tray back ya kam but lada ki labiang ki norms kat kum ke jeng bu jong sorkar dan kaman si pisa ro lada dei na ka office ke jongi lane la kadai na ka office jong SDSEO lane na ka office jong ka SSA lane DMC lane na kinu kitanat office kum chaki waipan i BMC lane ki block kumadan cha umsning lane umling jirang bat kiwai nimdan kam sipsa euro bat la don kinu ki bapan pisa na kinu ki skul na kabentaban penyo ikinu ki skhim lane ban penyo permission lane ban penyo regularization bat kiwai pila ban yathu ban report sanga nang ban le ya kabadon kam marka state hibrok kuwai kam don kam pan pisa neki skul habaya day bat kano pa skhim kabadday ban ay tingarap di skul ya kaliang jongi ke district ro ngim don iay ban sim pisa neki skul la don kaman sim pisa kum ki Bharat Scout and Guides Teachers Welfare Fund ketungi ai da ka receipt like ni kita ngim judon ban dawa pisa nan ban sim pisa na ki skul padla don kinu officer ki bawan ki skul ban pan pisa ki de ban pentip buat sa office markata kamla ban long yurang jong ka office